Ka Sur Erneo ki Nong Malki ha ka 7 tarik u Nailur ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha kylleng ka shnong Malki ryngkat bad ka jingthang mombati kum ka dak ban pynrem jur ïa ka sorkar jylla bad ki pulit kiba la siat ïap ïa u General Secretary barim ka HNLC u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka 13 tarik u Nailar. Ha kane ka jingïaid paidbah la wan ban ïashim bynta da ki nongïalam jong ka Sur Erneo ki Nong Malki bad ki nongïalam jong ka Sur ki Nong Mawlai ha kaba la ïadon lang ki bahaïing bahasem jong u Bah Cheris. Ïa kane ka jingïaid paidbah la sdang na madan Malki bad kane ka kynhun ka la leit ïaid ha kylleng ki bynta jong ka shnong Malki bad la pynkut ïa kane ka jingïaid paidbah ha madan Malki. Ki nongïashim bynta ha ka jingïaid paidbah ki la pynrem jur ïa ka sorkar jylla ba kam shym la weng kam shipor ïa ki heh pulit kiba don kti ha ka jingsiat ïap ïa u Bah Cheris ban pynthikna ba ka jingtohkit jong ka judicial inquiry kan long kaba khuid. Hadien kane ka jingïaid paidbah la pynlong sa ka jingïalang ha madan Malki ha kaba la ïoh ïa ki jingkren na ki nongïalam jong ki kynhun bapher bapher bad na u Bah G Thangkhiew uba dei u para jong u Bah Cheris. Ki nongkren ha ka jingïalang ki la kynthoh jur ïa ki pulit halor ka jingleit siat ïap ïa u Bah Cheris bad ki la pynpaw ïa ka jingbitar ba haduh mynta ka sorkar kam shym la sngap ïa ka jingdawa u paidbah ban weng kam shipor ïa ki heh pulit. Hadien ba la dep ïoh ïa ka jingkren na ki nongïalam la pynbud pat da ka jingthang mombati ïa kaba la ïashim bynta da bun ngut. Kin leh ki kam sniew. Wat lyngngoh ba ki kam ki samla jong ngi kin long kita ki lehnoh lane ban kieng atiar kum kita ki Taliban. Hynrei nga kyrpad da kaba burom sorkar leh ïa kaei kaba donkam kum u Chief Minister uba ha khlieh duh leh ïa kaba donkam. Khnang ba kata ka synshar bahok ngin ïoh bad ngin shong suk shong saiñ. Ngi lah kaei kaei ba la leh haduh kane, kane ka dei tang ka jingsdang jong ngi, kata ka ding ba sdang tang ki pud pud. Un ma ngan ko sorkar ngi. Ba ngi nang leh smat, ngi nang leh kita ngi ki program ngi sdang ngi leh. Phi ma ngi tip. Ka dei tang kata ïa ka sur ngi kwah tip phi. Ba ngi leh chakhlaw. Ba ngi leh chakhlaw ngi kheit wi u dieng. Umi first wat kheit u tu dieng ka don ka aiñ. Haba ka don ka aiñ ngi ngim nud kheit shuh u dieng. Haba kumta, haba la pynïap kat ïa u briew, mynsiem briew la shim, shi ei kata ka aiñ. Ha ki 2000 ei, lai ngut ki dkhot jong ka KSU kiba kynthup ïa u samla Dawanbiang Shullai, samla Rocky Shylla bad samla Mekemur Ryntathiang. Ma ki ruh ki la shah bthat jubor ka jingim jong ki tang namar ba shu suba ïa ki khlem kano kano ka jingtohkit, khlem da kem, khlem kano kano ka sakhi ban pynshong nongrim ïa kata ka jingshah siat jong ki. Hynrei la shu bthat jubor beit khlem kano kano ka jingshisha. Ka kyrwoh kaba shai sha ki katto katne ngut ki kruiñ jong ka jaitbynriew ka long ba wat lehkai bad u narsaw, ïoh ba phi shu mynsaw. Ka jingshah pynïap jong i Bah Cheris kam dei na ka daw ba i rah ïa ka tari ha ïing la jong. Ka jingshah pynïap jong i Bah Cheris ka dei hi namar ba ki katno katto katne ngut ki kruiñ ki bor jong sorkar India i long ki ding pynkiang ïa ki ïa ka jingthmu kaba sniew ka jong ki ban pynjot ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Ki dei kita ki daw ïa kiei kiei baroh. Bad dei na ka daw ba kim lah ban thied lane ban pynkylla ïa kata ka nongrim jong i lane ban pynkylla noh ïa kata ka ideology jong i. Dei na kata ka daw hi, dei tang na kita ki daw hi ba i Bah Cheristerfield Thangkhiew la shu shah pynïap jubor noh ha kine ki bor. Hangne nga sngewbha ban ong khamtam ïa ki MLA ki jong ngi, khamtam jong Khasi Jaiñtia bad khamtam jong ka seng Riewlum. Haba ngi pule ïa ki manifesto ki jong phi, bun ki mat ka dei ki ban pyrkhat na bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew. Shuwa ka election phi ong ba ngan leh ei na bynta ka ri. Hynrei lada u pat hadien pat u paidbah u la jied ban pynshong ïa phi ha Secretariat, phi la klet ïa ka ri bad ka jaitbynriew, phi la kynmaw ïa ka shuki ka jong phi. Nga sngew ban ong hadien, u paidbah u jied ïa phi ban long kita ki nongthaw aiñ, ban long kita ki, ban shna ïa kita ki policy na bynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew. Pynban phi shna pynban da ka aiñ kaba khlaiñ. Ka aiñ kaba khlaiñ, ha kaba da pynïap ïa u mrad ka aiñ ka khlaiñ, hynrei ka aiñ ban pynïap briew pat ka tlot. Te hangne nga sngewbha ban pynrem ïa ki MLA, khamtam ki MLA Khasi Jaintia bad khamtam ïa ki MLA ka seng Riewlum. Ngi i ba u Bah Renikton mynne mynstep u la kren shai ba um lah ban mynjur lane ban kyrshan ïa, ban kren ïa kita ki jingdawa kiba la dawa na ka sur u nong Mawlai. Hangne nga ong, ko ki sorkar, mynta ngi la i ngi ïoh ka support na kane ka sur Ehrngie ki nong Malki, ngin ïoh na kiwei kiwei ki jaka ka sur na shapoh Jaintia ngi la ïoh, sha South West ngi la ïoh, bad ngi sa ïoh la 10 tarik ruh hangtei ha Laimer ruh ki sa pynlong ïa ka jingïalang. Nga ong hangne sorkar, da phi dang ïai long kumne phin sa ïohsngew ïa ka sur kaba kham khlaiñ, kata ka dei ka sur ka Bri u Hynñiewtrep. Ngin sa ïa mih bad ki paia jong ka Secretariat ki sa khynñiuh ha kata ka por.